Deishisha baka Arsenal kasyong hakli du jongki arteli kimi ikin point kata haka Premier League bat haka Champions League te haka negodiong in saipe ki kita ki tim ki balala ban qualify direct syaka round 16 jongka Champions League bat ki kita ki tim ki badang don ka chance ban rong hapo ka top H jongka Champions League te hoi perlok syapang ka Arsenal ka de ka tim ka panangkong ban qualify syaka round 16 jong ka Champions League ha ka ne ka Samoy da ka baklala ban job abaro neutali ki jingile ka ha ka Champions League bat yo ban tampon hadu nru point ha ka Champions League kat ba ha ka Premier League ru ka de ka Arsenal ka badang lam khmat pha ha kli du jong ka mi ikin point lang ba dah new point bat ha ka Carabao Cup ru ka de maka kabalam khmat da kaba job ia ka first league da laila arkul persya ia ka Chelsea bat kadang don ru ha ka fako te perlo kane ka dik hendiat syapang ka Arsenal ka jing job ka bakadu jong ka ia ka Premier League ka de house name jarlai bat 4 don uwi na pedeng jongi ubalakha ia ka jing job ka bakadu jong ka Arsenal ia ka Champions League namar bakane keempat jujia menuru te hato kane ka Samoy kan sadai na ka Samoy jong ka Arsenal sa komen box but hooj perlok kumbangi tip bah ka Champions League de tangki tim ki badon ha ka top 8 jong ka making point ki balaban qualify direct syaka round 16 kumbala bu hi da ka Champions League but ia ka ba menta hadin ka jingil kai ka ba nyok de tang arteli ki tim ki balala ban qualify lepa syaka round 16 kita ka de ka Arsenal bat ka Bayern Munich kat baki tim ki badon ha ka top 3 kum ka Real Madrid hadu ka Chelsea kadang syong hi karai ia ki ban qualify direct syaka round 16 tat hadu ka jingil kai ka bakadu jongki kata ka mas ka bapra bat kum ya ka Barcelona pat ka badon ha ka rang ka bakhanda kadang don hi ka chance ya ka bandrong ha ka top 8 jong ka mi ikin point lada kala ban job namar nuksa kum ka PSG bat ka Newcastle ki badon hapo jong ka top 8 ken sai kun persya ha ka last match jongki bat khandai hadu arpusaw ken sahab ha ka jingil kai playoff kat ba arpsan shadin kilsha eliminate no andrei watla kataru parlok karai ka bakhadu kan sadehi ha ka jingil kai ka bapra ngin sai pikpa ha ka ba an sai kai no ha ka ne ka sngi Wednesday ka ban sawan kuble shibun